khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka Hynñiewtrep National Youth Front ha ka 17 tarik u Lber 2023 ka la kynnoh ba ka Khasi Hills Autonomous District Council ka la pynkheiñ ïa ka hukum jong ka ïing bishar Meghalaya High Court. Wat la kane ka ïing bishar kam pat ai bor satia ban pynïeng ïa ki khyrdop lum khajna ha ki surok bah, hynrei haduh mynta ka District Council ka dang pyntreikam ïa kine ki khyrdop lum khajna ha kylleng ka Ri Lum Khasi. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha ka 17 tarik u Lber 2023, u President jong ka Hynñiewtrep National Youth Front East Khasi Hills District, u Bah Bless Dkhar, u la kynnoh ba ka District Council kam shym la kheiñ snep ïa ka hukum jong ka ïing bishar Meghalaya High Court, namar ba kane ka kam ka dang don hapdeng ka mukotduma hapoh ka ïing bishar. Na ka liang jong ka HNYF ka la ai por tang shi taïew ïa ka Khasi Hills Autonomous District Council ba ka dei ban khang khyrdep noh ïa kine ki khyrdop lum khajna, bad ha kajuh ka por ka seng ka la byrngem ban leit khang hi noh ïa kine ki khyrdop lada ka District Council kam sngap ïa kane ka jingdawa. Namar ki don hangne haduh 18 tylli ki gear kiba District Council ka plie kine ki gear bad ka lum ki khajna. Katto jingshisha kaba ngi kwah ban pynshai hangne ka long ban kren shai sha ka District Council. Namar ba ngi i hooid kita ki gate kiba dei jong ka District Council, kaba ngim ju ïohsngew ba mynno mynno ruh ba ka District Council kan khot tender ne kan advertise ïa kita ki gate kiba lait, ngim ju ïohsngew mynno mynno ruh. Hynrei ngi shu i beit tang haba ngi ïaid sharum shaneng, khamtam eh ha ki National Highway, ngi shu i beit ka dei beit tang ka jingïalum pisa. Te na ka liang ka jong ngi ka seng ruh, kawei kaba ngi kwah ban ong ïa phi, hynrei don ki Khasi ruh kiba la wan sha ngi ban complain sha ka seng ba shah lum khajna na ki jaka, na ki National Highway, ba ki kit ki synsar, haba ki kit ki maw, kit ki shyiap, kine kitai. Te na ka liang ka jong ngi ka seng ngi wan hangne ban buh jingkylli ïa ka District Council mo. Khamtam eh hangne phi i ba mynta ka dang don hapoh High Court. Ka High Court kam pat shah ban plie ïa ki gate. Ka dang don ha ka High Court, ka dang don ha ka case. Kawei kaba nga kwah ban buh jingkylli pat ïa ka District Council, kumno ka District Council ka la ïaid shakhmat ban plie kine ki gate, khamtam eh ki dei ngi tip ba ha National Highway ym lah ban plie ki gate. Khlem ka NOC na ka DC, khlem ka NOC na ka National Highway Road, te ngi i ba khamtam eh kaba ngi kwah ban kren balei ba ka District Council ka khlem burom ïa ka High Court. Te na ka liang ka jong ngi ka seng, nga sngewthuh shai ba kane ka jinglum, ka jingleh sop sop jong ka District Council napoh napoh. Khamtam eh nga kwah ban ong ïa phi sa shisien ba ngim ju i te mynno mynno ba kan khot ïa kata ka advertise ne kan khot tender ïa kita ki gate ba lait, hynrei ka la shu long sop sop. Phin da leit hangto ki don beit tang ki briew jong ki MDC, ki briew jong ki EM, ki briew jong ki CEM, ha? Ki briew kiba don jingïadei bad kita ki high level, ha, kiba shu lum ïa ka pisa. Hynrei kaba ngi kum ka seng ngi kwah ban buh jingkylli, lada kata ka pisa kaba lum ka wanrah jingmyntoi ïa ka District Council bad ka wanrah jingmyntoi ïa ka ri bad ka jaitbynriew, te na ka liang jong ngi ngim sngew ei ei. Hynrei kaba kham sngewsih ngi i ba kito kiba lum gate napoh surok, ba bun sien phin peit ïa ki tang ar lai snem ki trei hangto, ki la im ka jingim ka lifestyle jong ki kaba shyrkhei. Ki la thied ki flat, ki la thied ki ïing, ki la thied kiba i shyrkhei. Te na ka liang ka jong ngi ka seng, tang kane kawei kaba ngi wan hangne mynta ka long ba ngin buh por ïa ka District Council tang shi taïew. Bad lada kam lah ban khang ïa kine ki gate, na ka liang ka jong ngi ngin ai ka complaint sha ka DC, Chief Secretary, katba dei ka lynti lada ki bor jong sorkar, ki bor jong ka aiñ kim lah ruh ban khang, na ka liang jong ngi ka seng ngin leit ban khang hi ruh kine ki gate. Phi peit hangne tang hapoh East Khasi Hills ruh ki don, hapoh Mawïong ka don, nangta ha Diengpasoh ka don. Ngi kham pat lah ban leit jurip lut ïa kine ki gate baroh khoit. Hangne ki don haduh 18 tylli ki gate. Te kane ka pisa kaba ïoh lum nangne, nga kwah ban buh jingkylli ïa ka District Council. Shaei kane ka pisa? Mano ba ïoh jingmyntoi ïa kane ka pisa ba khrong be-aiñ hapoh surok? Kane ngan ong ïa phi, ka jingdon kti kam dei ba don kti tang ki District Council, hynrei nga ngeit skhem ba kane ka jingdon kti na ka liang jong ngi ka seng ngim pat, ngin nangne shakhmat ngin ïaid shakhmat shaphrang ban bud dien ïa kine ki kam be-aiñ jong ka District Council. Bad mano ba don kti hangne kiba ïalah ba ïadon bynta ha kine ki ban ïalum pisa napoh surok, na ka liang jong ngi ngin sa wan biang sha phi ki media, ngin sa batai, ngin sa thad madan ïa baroh khoit kiba don kti. Te na ka liang ka seng tang kata kawei hi kaba nga kwah ban ong sa shisien, balei ba ka District Council ka khlem burom ïa ka High Court order. Namar hangne la don da ka case. Peit to. Ba ai case ïa i jait Karbi. Te na ka liang ka sem ngi pyndem jur bad ngim sngewtynnat ïa ka jingleh jong ka District Council. Bad na ka liang jong ngi ruh ngi sngew ba ka District Council na ka por sha ka por ki kam jaboh jong ka, ki kam illegal jong ka, ka District Council ka kwah ban kren shai hangne. Kaei kaba ka jaitbynriew jong ngi ka ïoh jingmyntoi na ka District Council? Ngim ïoh jingmyntoi ei na District Council. Phi kren shaphang ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, phi kren shaphang ka District Council ba kan thaw ki aiñ shuh shuh ban ïada ïa ka jaitbynriew jong ngi, hynrei kam don ïa kata. Ba bun sien ha District Council phin peit ka dei tang ka jingïaleh game, ka dei tang ka jingkwah ban leit hangto ban shu long MDC, tang katno ïa contest MLA, bad ym don kano kano ruh ka jingmyntoi. Dei tang ka jaka ruh ba phin ong ban ai NOC kito ki company, ki project ba heh ba heh. Bad kawei kaba ngi sngewsih ka long ba ngi ki jaitbynriew jong ngi hangne, ki Khasi jong ngi, kiba bun kiba ngi nang ban trei ki kam la jong ruh ngim ju ïoh. Kawei ruh ngan ong ïa phi, mynno phi ju ïohsngew ruh hapoh District Council ban lait ïa kita ki kam ki jam ruh. Ka jingthep kam thep jam sop sap bangthe kaba shyrkhei bha. Da phi leit hangto phin kylli ki post kiba lait ruh la shu thep sop sop napoh napoh. Ha? Da phi ong ba ki ong ba ki dei ki Khasi. Hynrei bun sien nga ju ong ïa ki, phi dei ki Khasi ba phi ïoh kam hangto, dei phi don ki jingïadei bad kito ki heh ki thaiñ hangto. Hynrei kine kiwei pat kiba la nang master kiba la dep ban pule kiba ïaid surok, shaei ka lawei jong ki pat? Na ka liang jong ngi ngim sngewtynnat ïa ka HNF. Na ka por sha ka por ngan ong ïa phi, ïa phi, ngam sngewdon jingmut, ngam sngewdon jingmyntoi ruh ba ka District Council kan don biang. Lada kam lah ban trei kam hok, ban ai ka jingshakri kaba shisha, ka jingshakri kaba khuid, ka jingshakri kaba dei sha u paidbah. Phi katkum ka khajana hangne ruh ba namar la dep thoh hangne ba dei ban ai da ka District Council ka dei ban buh ïa ka dor mo. Hynrei ngan ong ïa phi hangne, ki don ki complain katto katne, kiba teng teng ka District Council ka la buh 200 tyngka kawei ka kali ka shyiap. Te don kiba la phi hangto kin don 24 hours, 24 kynta. Ki don kiba trei hapoh gate, ba trei mynsngi, ba trei mynmiet, ba trei, ki don long shift duty. Hynrei kaba nga kwah ban ong shai, teng teng da la miet phi, te ka jinglum ruh ka la lung, ngam lah ban ong ne, ka la dei ba la lum be-aiñ ruh. Te na ka 200 ba la buh ki lah ban lum 300, 400, 500 ruh. Te na ka liang ka jong ngi ngi i ba ka dei kata, te namar ba ka jinglum khajana hi nga khlem i ba kan don kano kano ka jingmyntoi ïa ka District Council. Lada ka lum khajana nangta dei ïa kito ki kam ki jam ba lait, balei kam thep kam, kam siew da kato ka pisa ban siew tulop ïa kito ki nongtrei to. Hynrei haduh mynta ka District Council ka shu rah beit da ka bul ban ap beit na ka Central Government, na ka sorkar India. Da ka daw balei kam ju nud ban challenge ïa ka sorkar India ba ka khang. Ngin ong kumno haba ngi don ka Sixth Schedule, phi ong long ngi long trai halor ka khyndew ka shyiap. Hei, ngi long trai halor ka khyndew ka shyiap. Mano ba khang u dewïong, khang sorkar India. Mano ba khang ïa u maw, khang sorkar India. Mano ba khang ïa ki mat poh khyndew baroh khoit, ka dei ka sorkar India. Balei ka District Council kam lah ban ïaid shakhmat ban ïa fight bad ka Central Government bad ka sorkar India? Ngim ju i ba kum kata ruh te. Mynta lei ban kit shyiap ruh ym long shuh, ban kit maw ruh ym long shuh, ban kit u synsar ruh ym long shuh. Ba pli u nongkit synsar, ba pli u trei baroh shi snem, u hap ban trei shitom ban sei utu synsar, u hap shah ka slap ka lyer, mynta da ïaid poh surok shah khlong khajana. Te ka nga sngewbha ban ong ba nga pynrem jur ïa ka jingleh jong ka District Council. Te na ka liang jong ngi ka seng, ngin ai por tang shi taïew, ngin ïaid shakhmat, lada ym lah ban khang, ngin khang hi. Ryngkat bad phi ki media baroh khoit, ngin ïalam, ngin khang hi.